Kersham school ka henmen ka para hadu bakanda longhe longhan. Kadori bat ka rupa ki don tang arngut si para. Ka kemi bat ukpa jo kini ki arngut kilayap no ha kapor bakadori kadang kat sansnem. Kadori kadai ka henmen ka rupa kadai ka para. Kadori ka kuslai bha na ka benta jong ka para. Bat ka laong. Kumnu ngan le banyo pak school ya ka para. Ka kam ayu ngan trei. Kadori kam na school shu ya la jong. Bat kalarai banet trei bela kentano haying jong ki briu. Banyo Kersham school ya ka para. Karupa kadang syong kelas 7. Kadori haba kalit trei bela haying ki briu. Kamla ban trei lut ya ki kam. Namar bakia palat. Ki try ba ay jing belaya kadori, kim ju ay pendap ka pisa, namar ba kadori kam ju try dap ki kam kum balaya kot. Kadori ka kuslay bha namar ka pisa kam dap ban pendon kam haying. Ha ka way ka sngi, kadori ka mi na ying banat chijing tit hayaw. Kadori ka yo iya uway ubriu bala temen, udisha harut surok, kadno ubun kam marway. Uni uteman kijukot da umafred. Umafred don kun. Kadori ka lej hajan jeng uta ubriu bat kala ong ya uta unong disya. To sekma ajing belalem yanga namar banga jenjar. Umafred ula ong ya kadori. Lada pitre te kun. Wan disya no bat ngahang ne. Wan sedang no lasay kasngi. Kadori kadap da ka jing kemen namar kelayo da ka kambela ka bakam suk. Kadori ka letnyo haying. Enda kadori ka lapoy haying. Kala ong ka para kumne. Pulekot bahahep. Ngan treshitom na kabenta jong pi. Ha kasngi ka babut. Kadori ka let disyano bat umafred hayaw snong. Kadori ka laban Kersham school ya ka para. Haying hasemru ka laban penbit penbiang na kabalet bela disya bat umafred. Nadu ba kadori ka let disya bat umafred. Kadukan jong u kala dibha. Ibriu barok kiwan disya hadukan jong umafred. Umafred uya rok bha ya kadori namar ka trehok ya ka kam. Umafred ulong ubasbun bat ubabha mensim. U isen ya kadori namar ka treshitom na kabenta jong ka para. Bat ka pendap ya ka ying ka sem. Ha kasngi ka babut. Umafred ula siu tulop ya kadori. Umafred ula ong. Dori, nga ibenut ya pi namar ba pimne school shu. Balay pimne nyok da ka schoolmate. Ngan Kersham ya pi lada pilej. Kadori kadap da ka jingkemen. Namar Umafred ukular ban Kersham school ya ka. Kadori kalarai banet petang biang ya ka jing pule. Ha kasngi ka babut. Kadori kalet yakan school ya la jong ha kaway ka schoolmate. Nang ba kan yok pendap ya ka jing pule jong ka. Unong hikai usya ya ka dori bakan wan peteng beng ya ka jing pule jong ka ha school jong ki. Ha ka juhi ka mit. Ka dori kala join school sendon. Ka dori ka treshitom ha namar ka kwa banle school. Men step ka let dikot kubor men sngi ka let disya. Bat men miet ka haplet school. Ka dori ha ka por bakal lat. Ka penut por ban krekot. Kapara jong kadori ka long ka bastat. Bat ka juyok kusnam ha school lingba ki competition baper. Hadin sansnem. Umafred ula yok pli sa kaway ka hotel. Namar ba ula riuspa. Lingba ka kamdisya jong u. Umafred omba uruspa tang kaspa pertay. Henry kaspa mensimru ulang uba riuspa. Namar uya rapi ki baduk bajenjar. Umafred ula temen, la syuk banet syong dukan, na lor kunru don. Ya ka hotel badang supli temai jong Umafred, ula aitino ya kadori bat karupa bakin penyat, na marila jong ula temen. Karupa baka trei tang ya ka kam hotel, Henry ka deru ka way ka officer ha ka way ka company. Karupa kaya rapi ka henmen ha ka por bakalat. Kadori bat karupa, kia trei lang ya ka hotel ba ay Umafred, kim juya bisni, ki penyat hi ya ka hotel. Kini ki arngut si para, kila rius pa, bat ki sumar bhai Umafred.
Fred watla don kun, Henry usuk ukemen bat ki kun swet, na mar ki long ki badon buram dan akor. Ki Kenya kum ukpala jong, kim jule to amet ya na mar dailing ba ka jing subun jong Fred, kila long briu man briu, kat hadu bakinda yok kam yok jam. Ladap sotenat, ngau like, share bat subscribe ka channel bat share comment.